Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba Lambor Malnyang MLA ke Nongkrem constituency ubadairu chairman ke Meghalaya State Planning Board jongga Sorkar Jilla ula play ya ke kamera kelas jongga JJM Nichols Roy College Pongkung. Kani kalalong haka khalai terik unai wing arjar khat khandai. Ya kani ka college la seng daga balang ublai Pongkung. Hagani ka sngi don lang uba HM Shangpliang MLA ka Mausamram constituency baru uba PNSM MDC ka Penthor Umkra constituency uba Alvin Saukme MDC ka Mausamram constituency ba Reniktan Lengdo MLA ka Mau Kerwat constituency ki reorang ba ki Longkeme bat ki khna school. Ya kani ka kamra bathamai jongka college la teiling ba ka MDC scheme Hakapor ba uba PNCM udang long u MDC bat hagajo kapor u MLA jongka Mausamram constituency. A humble beginning with a very humble background. Kata kejulong kemensem bangin sedang rip dah kajing sengurip. Barabor ni juyoi ya kiriu he riu start kisdang na kisnong ki bakendong ki balese ka perthai kanumla ban yosngo kalumla ban tep ban ithoro nan ai example ya fi ki students ki badon akhbat jonga nange fi baro pila yosngo ka kerteng jo Dr. APJ Kalam wala long o president jongi kay ka background jo Dr. Kalam kadai ka humble beginning from a very remote background remote umpat dia snow mano ina kata ka snong jong kabadan hat Tamil Nadu. How this man rose to become such a big scientist of the country. Ulalong u scientist uba pauna maka perthai. Nangta ulalong u president jong kari jongi. This is one example that I want to share with you, my dear students. Kane kalong ka wait example ka bang akwa ban Bu Ahmad jongpi. We may start from a very remote village of Pongkung. Nakane ka tunong, nakane ka ying. But ngin pau nakane ka sinong. Bangin long ki riu start, ngin long ki scientist, ngin long ki doctor, ngin long ki engineer. Day kum kata kabang ni jupos niyo. Kumaong is a vision. You should have a vision. You should have a mission in your life. What is your mission in life? And what is your vision in life? The managing committee kala IFE kane ka building. Now who are the stakeholders here? Mano pendangkam ya kane ka building. They mapi. Ki khon ki pasyong hakpat jong amatras. It is your building. You are the stakeholders. They must be pendangkam yakni building. And how will you utilize it? Kumno pin pendangkam yakni building. That is what we look for. Ni kmi yakata ni up yakata. Ba kumno ngin pek bakane ka building kan service kan provide yakata ka service ya phi yakashnong yakathan yakadong berhoy. Ayung inyo nakane kayeng kita kilong ki jingli ki ba ngabo Ahmad jompi. Pa jong ka siksidel ukpa jong ka district council kajing ai si pholak tengka ngathai ka dong kajing sok lang hang taro. Namarkum ka dak ka jing snowbrom yau pa jong ka siksidel ukpa jong ki district council Bano senyang nak district council si pholak tengka bantai kan ka building jong kan ka college. Na thai piti pau de riu crowd
jong gari khasi ka jongi manta ki ong ladam don 6 dil shu tem don sti shu don bok tang don 6 dil tang don district council ka ba uniu pastor JJM Nichols Roy bala klatno ula le na ka manta jongi ban ya da ya gari khasi ka bo e ka jongi hi khna school ulo kala mene ula kan bon ki e ka balong so many thing na ka banta ka ban no senyang na ka banta jong ki har ki boret ade ka juk ka bang ya hapan ya kop tang ki tu batrai sitam tang ki badoyam kin poi saklar jong ulum na trai pina ban trai sitam ban poi se ka thong wat bom pat ban mensuwa kan ni ka high school hang ni pamadan college su ngat trai ki babun ki officer na po so semper dengan bagla po forest po agriculture kiwi kiwi banga khmilanti baga don jong ka school ka college kanang penla ya phi banang khambon syo ki architect kinong saindor ya ka snong ka thau ya ka ri ka jai benriu hi baro ka wei bat kum juro na kam ta jung phi ki kemi ki pa phila don bak sibun e ba ka don ka college chas ying shadja na thara de pas college saslong te duna e pho hajar lakh hisnam hangni tengah thrai ka poi sata tan bawat nam ai dau su pat de baduk namar yo phina ai dau biang adon hasilong ta ai dau rolong don hayin shadja sa ai dau bom la phak school te kam long pi wan nam ai dau su de banong bai ngan phak school ki khun hadu bakin de graduate na po ka JJM ni khosoi college ai kan uwe rang ba udi batri kam sarkar wong ba pensingan ngadang songsa yeng ar kamra Pangku mu pitrai marwai wang ngatrai banga bat ilok jonga te balai pat ni pha school hi khun hap sa waisa hadun la temen ong ki khun gila ayu uwei doktor ka wei engineer uwei architect uwei lawyer wong menta tengla penyang ayeng ka bahe bante namar ki khun la dap jimpule pihapan yo i jngai na ka banta kalau wei jong ngesem kalau wei jong ki khun ru kumjo Day kaba ka jingdway kaba pangkan board yung ikibriw. Banga taray bagani ka building kayang kani bublay udan rengkat bat ka balang bublay hang ni hapo pongkong. Nga kuwa pansim ya kata. Bat nga kuwa panong hagani ka por parlog bayit. Ngam juklat yung kani ka sinang. Bat ka punggong gede ka sinong gabay pay sit it ba. Isa iwan ban samit hapo kani ka sinong. Ngakan mau hagapo pangadang kamrit ngisi iwan ban sanran ni. So bagadon ka benta kaba kraw tam hanga bangin le ye ya kani. Menen jamit ngadang phone ye pastor biar sokya. Pastor Baman. Ang pastor ng skwa bani thu yepi bamanta kasni nganlet ban pli ya ka building ka jonga ikendet yung ka building jong pi sei ngong ka college hapungkong yung pila seng college tu ngong am ka college jong ka balang jonga jong pi yung praise the Lord yung ada sokman sibun bau khun jong ka balang unit ban cup ribbon ya kani ka college Isang buram sibu na kaktiin kaong im kakerteng sa kanam. Reverend JJM Nichols Roy umday tang ukpa mensim hanray ukpa jong kajat penriu. U architect jong ka 6th schedule jong ka constitution jong ka India ukpa belayat ban penim yesipun ke mensim nang nungin siyam kum kita day na margata kaktin kaong im kakateng sa kanam ban nga ngets kam paralog ba it bahaba kani ka college kladon hangni kala pensuk kala minimize ya ka jinglut jingsap jongki kimigik pa bahaga jaka bagin pa nang ni sidu mausan ram lani nang ni sidu stage mo mau plang ladon ka college hang ni kamot ka kiu ka economy jongki long yeng long sam
kiyo ban kan show ban pendap ye kabam kadi hayeng hasam dai kata kabasut nate bat ngakwa banong hagani kapor paralog bait lada don kanu kajinge kabama phi phia kando kajingkhang jongi kaplebet haba phiwan bantit haganu ko kapor banlong kita kinong ya sat kinong ya kashan kinong ya pli ya kalat kalanti nagbanta banyoi bakani kanya chakmat